Ngai kublai fi baro iwe hagani ka por hagagerteng ka badon bortam ka bathiang tam ka jong tribe o Nongkhryiem jengi u Jesus Christ. Ngadap da ka jing sungongo yo blai ya ka ba ani yo yani ka lat ban ya lap ya ka gospel ban snow ya ka kubor ka ba kemen ka kubor ka ba don jingkermen ka kubor ka ba pentengan ka kubor ka ba ai ya ka ta ka jingim ha kita baro ki ba snow ber ki ba pediang ya ka. Banganget ya kan ka sngi finom long tang kita ki nong snow ya kan ka ktien and pin long ru ki ba pediangi ya kan ka ktien finom dei tang kita ki ba shupet ya ka ktien na ki ba shu sma ya ka ktien rei ki ba shim bat ki ba tian bat ki ba bam bat ki ba ngut ya ka ta ka ktien banganget haba pipile gumta pinyo ya ka bor pinyo ya ka jingem ba pinyo ru ya ka ta ka jing shampang pinyo ya ka jing pendap ba pinyo ru ya ka ta ken ka jingmen bat ya ka jingsuk kaba palat iki jing shempang baro ngai pi yang ni ka ktien namar kam dei ka ktien ka jonga ndre ka dei ka ktien ka jong blai ka ba kren yangi kan no ngi long ki breu ki bala kerkhu ba blai ukren yangi hatu fila ju perkat hatu pi dein em ki breu ki bala kerkhu nga snow ya ka ni ba kat blai bala tau ya ka beneng ba ya ka kendo bala tau ki ba yu ba ki ba mi ukren te hangi ba ukren leng ba ka ni ka ktien ka jong ngasungu shishayo blay ba ublay ubangingi shakri uday ublay ba iye na lor kita ki jing tau ki ba kraw ki ba itnat ki jeng handrai udang penlet ya ka jingmut ka jeng ba ka khamat ka jeng ka pet halor jongi ba du kren ru yangi leng ba ni ka ktien ka jeng hagani ka sngi ka kwa ban kren ya ka subject ba ka ta ka long pimi na ai la ngi pet ya ka science dan ki ba ong ba ngimi na ki shri but ya kini ka perthair ko ang ba kami na ka big bang explosion ma ba kalami kini ki jing tau ki baro habang ipet ya ka ktien ka jong blay but ka ktien jong blay ka klam ong gumta ka ktien ka jong blay ka klam hikai gumta balay manginget ba ka de ka ktien ka jong blay ka daw ka long namar ki ka bangi persyang ban penwandur ni ngi persyang ban perkat logically lani scientifically ka de bitang ka ktien ka jong blay ka ba don ya ka Nongkhryiem bat ka ba la rawan pensisha baka dehi ka basisha ka eba ka tin jong blai ka ong tadeng ta kwa ban ya thu khana pi ka we ki jing thu khana ka ta ka long ba kilai shong ha ka ka meet ban ya kren lai di shaman step pa ka kmi ba ki khon ba gumta kala don ka ta ka jing ya kren ba ki khon ki ong ngi snow ba ki no hikai ki ong ba ngi mi na ki shri te pa pi ong gumno kila kli pa ong imat ka long shisha gumta mangi mi na ki shri te ki kli se ka kmi Kyo may pipat piyong kumno, shisha ka day ka jing shisha bang imi na gishri, ka kami ka ong. Ngata ngami na usri, nray day taong kupa jong pi ba mi na usri. Ta kaday ka ta ba, kaday ka family ka jong ka ba mi na usri, nray ngata nga klami na usri, namar nga nget ya ka ktiin ka jong blay. But day ublay, uba penlongingi hagadur ka jing sriem ka jong. Ta day ta kwa ban bu ini ka subject ka ka sngi ka ba mantan na ay ngimi, ban na ay ngilong. Shawan po siya kwa wan yalam pi siya ka subject ba kata kalong naga Jenesis kalonong ka ba ka ba yatho yangi kumno bo blay ula penlong yo briu na do kalonong ka ba ningkong hi yatho ngi puli ka ni ktin ka jong blay ka ong kumne u blay ula ong ru tungin yatha yo briu ha ka dur jongi kal bakum ka jing sriem jongi hi bakin sen shar lor ki dok ha ka duriau ba lor ki simbeneng ba lor ki jamrat ba lor ka perthai baro ba lor ki ki jaba par baro ki ba par hapo ka kenda utrai ong tungin ya tau yo breu ha ka dur ba ga jing sriem jongi hi ka bumot yo blai utau yo breu ha ka dur jong u la tau yo breu ha ka jing sriem ga jong blai ka bumot manga ban mapi ngi sriem yo blai la tau ngi ha ka dur ga jong blai mdai ha ka dur jong mrat ni ha ka no ka dur jong ka no ka jing tau ko blai tau rei la tau yangi but kan mau yiki ne ka wai bai ki bai ki jing tau blai u shukran rei dei tang yo breu ba blay da tau da ga kti ga jang ui naga da ga kendo ban ngai ngo yu blay ba ha ba la tau yu breu la tau nang kong yu adam bat wa adam udan ha ga kper ga jang blay ha ga ta ka eden ka kren ba ka de ka spot le ne ka de ka ta ka ba ka present jang blay ka don ka mu udan ha ga jing don ga jang blay baru blay ula ah yu ta ki kam ban sumar ya ta ka kper ba ban senshar halor ta ki jing tau ga jang blay
But ya kaba uru un ai kerteng ya kata ka wei pu wei kita ki jing tau ki jong blei. Ka Bible ki thu ang ne la pi puli ka nong ka ba ar ka de khot ka ba khat khandai ki thu ba u trai bo blei ula penlong e ka khandau ki mrat ka rengko ba ki simbeneng baro ba lo wan lam ki hau Adam ban khmi kumno bo un bo kerteng ki bat kat kumba ubriu ula bo kerteng ya kita ki kinja ba embaro kumtahi kalalong kata ka kerteng jongki. Baru Adam ula bo kerteng ya ki kinja jingri baro ba ki simbeneng ba ki mrat baro jong ke kendau henre yau Adam empat shem la shem ya kanong sumar lem hoi ke babel ki thu ba kat bau Adam udang dan ta ke per ula bon kam tam ban ai kerteng ya kita ki jing tau ke bau blai ula tau but na kita ki jing tau baro u blai shim la shem ba kan don ka ba kum kata ke jing tau ka bala ban fit lene ka bala ban biang ban long katakan nong sumar kajong u Adam. Mdan, hoi ulat tau ki ba internet, ulat tau ki ba krau ki ba kodor. Henry kita ki jing tau baro. Ya ka bau blai ulat tau. Kam shim ladon ka weiru na kata ka jing tau ka bala ban ya biang na ka benta uni ubreu u Adam. Mdan, ka bala ban ya day. Ban long katakan nong sumar yau ni ubreu. Tadeng ta ka khtin ka jong blai ki thu hang ni tiu trai u blai ula pengat hau Adam da ka jing sam thia ga bajur uru la yot thia bu la shim ya ka wei na gish inkrung jong u ba ula setpat da ka do ha ka jaka jongka tiu trai bu blai ula penlong ya ka breu na ka ta ka inkrung ya ka ba ula la shim na uta u breu bat ula wan lam ya ka hau breu baru Adam ula ong kani mentashi sha ka long ka shing na ka shing jonga ba ka do jonga ya kani ken on khat ka breu namar ba la shim ya ka na u breu tin ka jong blai ke thu ang ni ba u blai ula wat yano le ni kano kata ka ban biang na ka mentau Adam sham ya ka ba kum kata tadeng ta ka Bible ke thu ba u blai ula penyot thia ya u Adam ya u ni breu ula penyot thia da ka jingyot thia ka ba ngai lengai ba ka Bible ke thu hangta ka jing sam thia ka ba jur ong ka tin ka jong blai ba ula yot thia ba hagata ka jingyot thia ka jong ula sei na ka ta ka krung ka jong u ya kata ka Bantei ru kanong sumar jong u ni breu baula sei ya kata ka breu na ka krung ka jong u baula sat biang ya kata ka krung da ka do but anda habau Adam ula kendit uyo i ya ka breu but habau pet ya ka uong shisha ka ka long ka shing na ka shing ka jonga ka do jonga ka ba mut hi ka ni ka dei ka ba mi na nga but de hing ta ba ula khot ya kata ka breu ong ka tin ka jong blai u Adam ui thu ya ka breu wong makani ka de ka jonga ka do ka shing na ka shing jonga namar ka dehi ka ba mi na nga kay banga kwa ban ong ya pi ka ni ka sngi ka long kum taken kata ka subject ka banga labu ya pi menne ka long ngimi na ai hoi ha ka ba kinja do ngimi na ka kmi ka jongi do smbai jong pa Henry hatu kata ka la biang ngi namar bangimi na ka kmi ka jongi hatu ka la biang ngi Kalau pipet ya ka ktin ka jong blai. Hang ni ngan penuandor yu Adam kumu Chris. Na ka benta u Chris. Kano ka jing tau ka bo blai ula tau. Lada de breu ne lada de manoro. Kita ki jing tau kinom la ban biang na ka benta u kun jong u. Na ka benta u Jesus Christ. Kita ki jing tau kinom la ban biang. Ka ba mut hi. Lada u breu udang don ha ka pop. Lada u breu hi umpat kala ka ba mut. Utau breu unam la ban long ujong ukon jong blai. Utau breu le kata ka breu kenam la ban long kata ken ka Bantei ka biang na ka banta ukon jong blai u Jesus Christ. La dau breu dang im ha ka pop. Unam la da le ru ban wan sya kata ken ban long kata ka nong sumar. Nani kata ka biya trelem baru kon jong u Jesus Christ. La dau breu hi umpat kala ka bamut. Unom la ban wan hau Jesus Christ. Tadeng ta kwa ban ong yepi ka ni ka sngi. Ka don kam yau breu ban wan shaka jing ka la ka bamut. Don kam yau breu ban wan shaka jing ka la ka bamut. Ka jing ka li ka ni ka sngi nga kli pi hatu pi la ka bamut shisha na em.
Hatu fila kala bomut shishan em. Don kibriu ki ong kumno ngam ju to ngam ju thok ngam ju syukor ngam pat sempiap briu ngam simla kelim ngam simle ikanok anor ka bakum kata ka penken ma yang ngaru baladon uwe usamla ruspa ubala wana u jisu ong ko jisu ka e bangan le ban yo ka jing im bam jukut u jisu ong membet ban tu ban thiem ban kelim ban sakilam ler ban buram milau kumi kupa baru ong ya ka bakum kata barok ngaladap le saka e banga ngadang duna u jisu ong ya ni ka wei ong kli dino ya kata barok ka bam medan dino kita ahe ki beduk sebut yang kum ta men yo ya ka jing im dino iki bam medan try Ukraine pir organi ka sngi kamut kata ka jingle bha ka jingle hok ka jongpi ne kata ka jing persang ban imbha ka jongpi kata baro kam dan jingmut hakmat jongublai namar lada piong bangalale kumta ka biang yanga ka bumut piong ngalong hok bangam dan kam banong banganga deu bepop lani bangadon kam ban kala ka bumut hi ngiong yaladi ngilong ki bahok but sisien baong ngangabiang ngam don kam yo nong penem ngam don kam ban kala ka bumut ngam don kam ban ong yaladi ni ban pla show blay bangalong nong pop ban pan map no blay ka bumut hingi pen seriemil de kat ublay namaru ublay de tang ma u balong ubahok lada pi snow yaladi pi ong along ubahok ka bumut hi pi pen seriem ladi kat ublay but ublay hakata ka kerdan ga jeng ublay ulang bahok talada piong ngam dan kam kala ka bumut kamut piong ngaya rengkat kerdan bad ublay maru ublay di tang mu bahok lada pi kwa benlong hok kamut pihak benyahap ka juk kerdan bad ublay pihak benyahap ka juk ka kerdan bad ublay nani pilak ban tam yu ublay lada dang duna nang tai kamut dang duna ban long hok tadeng ta dan we breu ru ha ne ka perthai ubala ban kam yaladi ban ong ngalong ubahok Ladaw ang along ubahok utakin uday balam ler. Ladaw ang ngam dan kam ban panmap no blay katahi kaladay kajing talatalen. Katahi kaladay kajing syukor kabaw syukor yaladi. Baru syukor giway de kibi asno. Ndan bahok ang tin so blay. Ndan bahok. Baro ngiladu lanay ka buram jung. Ngila lepop bang ngiladu lanay ka buram ka jong blay. Ngimla da leleru ban wan shaw Jesus Christ. Ban long ken kata ka kurim ka jong u. Mla tadehing taken ka don kamingi bangin yo ya gajing ka arsin na gajing im gajongi gajing ka arsin kadai ka taken ka bangi haban mi hi naublay ban ka naublay tadehing tau jisu krani gani bon sin ong badon kam ban kapat yapi kai gajing kapat kamut hap ka arsin marla ka ngi si sin na gado ka bha e bala ka ngi gado Redon kam sakaway pat ka jingka ka mensim. Ban ka na ublay. Mday syo na ubriw na naka briw. Ban ka na ublay. Badahing ta kaktin ka jong blay ka ong. Rekat kita ki bla pediang yau Jesus Christ. Hantalak ay ka bori ki bakin long ki kon ki jong blay. Hakatakin ki banget aga kerteng ka jong u. Ki bla ka om naga do om naga snam. Namni naka man ubriw hendray ki bla ka na ublay. Kadon kam yapi. Kadon kam yanga. Bagin snow to igni kaway bangilong kinong pop ki bakraw but habangilong kinong pop ki bakraw habangiwan mahakmat jong ublay ubakot hakmat jong ublay ubahok kumta habangi i ka jing hok ka jong i jing kraw ngi i ya kata ka jing tinget ka jong ngi i ya kata ka jing long pop ka jong i badahing tangim la ru bat wan hajan jong u dahing tangi haban snow to igni kaway babaro ngilong ki bapop bangidon kam wan ken show blay Uzaya bolai kendo iu bolai uang ngalong brio batengit kisentur janga kalong ka batengit bapon kini ki nagaktin ka jong bolai lapi pet ya u Joshua u batay walong lingdo u batay kata ka ya ka temple uang ngalong u brio batengit kwa abang ipi umdan we brio ru bahok namar bakiki ong ngalong u batengit tading tau bolai ujit yaki u Petros ru uang ngalong unang pop Hagabau try ulale igi kamba ban pendap igi dok ha hagata galing ke jeng u handa haba boro shimiet ula tong dok ha umyoi e ro em rei haba ula kongu yo jisu o jisu ong to penhap ita ka jar ke jome ha kata ke jeka ka bau ide shon ka ling ong penhap igi jar me bu ong try kan rat boro shimiet ngala persang ban tong dok ha rei ngam yo e rei na mar ka tin ke jome ngan penhap ba shisin ba u penhap ya kata ka jar ke jeng u ki dok ha ki wan bat ha ba kita ki dok ha ki wan kam shim lawan we artelin rei kelawan da ki hajar teli
bat kelatan ya terkejar ke jong Petros umla syu ban le marwe ukhat yu Jacob ukhat ru yu Yohanes song aling ini tan yang dikejar anda kelatan kala jankat sekejar ban dala pleu kaling ke jong ki kelas dang man ngam kala jan ngam bala khiatan kita ki dok kha bade heng tau Petros usah realize ngalong unong pop te try ngalong unang pop badeng tau Jisu ang ngalawan na kabantay ki bakhian rin nam tagi bapangam simlawan nam tau bahok ngawan na kabantau pop kabamut he yes Petros you are the right candidate but you Isaiah ban pe you Joshua kiwi ki shakri ki jotra even pe you Jeremaiah ro habu blay khat you wong ngam long e ram ngalong tau khna ngam long e ram re blay wong ngakhat ye me ka bos no ngakwa bang ipi kan ni ko we ladang is ngo biang ladang is ngo hok kamut blay dan kam ya pi pim dan kam you blay dan kam ya pi la piong ngalong bahok la piong ngalong babit babiang ngam jutu ngam jutim ngam juklem ngam jule no ka you ba pi bishar ya le ba kiwe kita kiwe kile ngam jukle kamu pi kam ya le ba pi khamba ban ya kiwe kam ya le ba pi khamba ban kiwe ka tai ka de ka pop ba ya pi ba deng ta kwa banong ya pi ka ni ka sngi ka ba manta la da pi sngo tho ba pi long ba pop dan kam ban wan shaga jingkala ka bamut shakata ka jingka arsin ya ka ba on kaya pi mdei shu na ka do andre ban kaya pi na ka tin ka jong blai ban kha na ka tin ka jong blai tadeng ta ba kini ki shakri ki jong blai haba kila ong ngalong ki bapop ngalong bapop utrai ong ale bot no enga Petros no batasngi ngan pelongi me unong tong brewi Isaiah Jeremaiah ba you Joshua blai ula khat buong ngan pen pongi me ka inda ta ka jan spong jong ka jinglong leng do ba ding ta kwa banong ipi kini ka sngi ka bamenta ubreu bapop unam la ban yo Jesus Christ udan kam wan shaka jingkala ka bamot tang ka way first step ka day ba pipin sngo tho ba pilong unong pop u ba krao ba pidan kam yo nong pen em kan kum ba ubreu upang udan kam yo doktor kum ju u ba pop udan kam yo nong pen em kum ba ubreu udan kam ya ka bam kumtar udan kam yau Jesus Christ sebelum pu jong ka jing em kum bau breu udan kam ya ka bandi kum tau udan kam ru yau men simba khoj ubalong ken kata ka ka batut ka ba mi ka ba ai jing tengen ka ba ai jing hun ka ba mi nau Jesus Christ men simba khoj jong oblai kwa ba nang epi kan ni ka sngi ka ba mentala da ngi dang long ki ba pop da lele ru ngi nam la ban long ki jong Christ tadeng ta bagaktin joblay ke thu ba kumba ublay upenyo thia yu Adam kumba ublay upenyo thia yu Adam ha kata ka per eden ublay rui nam tau khon jong ka ding pna ula penyo thia ula yap ha ka ding pna kila dung dau som na ka krung ka jong trai ba na ka krung klami ka snam bat ka kalami ka snam bat ka ka snam ka kran ya ka jingim ka ka kran yo men sim ba khoj tadeng ta kwa ban ong ya pi utrai ha ka ding pna upen kaya pi bat yanga upen kaya nga bat ya pi lada kita ki ba pediang i la kaya ngi na bat lada ngi la pediang ya ngi nam jat shu en rengin yo ya ka jing em ka ba bam jikot na ba blay e ka ta ka tai ka perthai ka bo ai ti no lo khon ba kamaroi bo ei wei ba nget ha jat shu Henry unyo ya ka jing em ka bam jikot kamut si sin bangi pediang yo Jisu la kha yangi na de de heng tang yo ka snam jong ngi yo ka ta ka ka jong ka snam ka ba ai jing em ka ka ba ai men sim hallelujah de de heng tang kwa ban ong ye pi pila pediang em yo Jisu ko munong pen em jong pi lada pila pediang kamut you are born again lada pila pediang ka bamut hila mi naga krung ka jong u Jisu ban kwa banong pi bade hing tangi kum ki bangat ngi ba mi ka jing khawai utrai namar ka jing khawai utrai ka don ken ka ta ka khuri ka balong ka jutang ka batmai ka bakran ya ka snam ka jong u Jisu uno no breu ba pang shi don kam ban ai snam ba don kam ru ya ka ju ka blood group ban ai ken hau tau breu bapang da upang ki ai da ka blood group jong u ka de ka wei balada ki ai da ka wei pa ka snam tau breu la ban yap tadeng tau no breu bala pediang ya Jesus Christ kamut ka jing khawai utrai ka don jingmut namar upediang ya ka snam ka jong Jisu bagani ka snam ka badan ha uru kalai dei blood group bat utrai namar ba ula kala ka bamut kamut kani ka snam ka bagan jam sim ka jong u baga snam ka jong utrai kalai dei ken
Bat kum tahu nyok ya ka jing ka babam jukut. Namar ladala kala kamut ulami hi nau trai. Bat dei kum ta kawan ka juk ka blood group. Ka jong Jesus Christ ba ka jong ta ken ubalami nau trai. Ngidi ya ka snam. Bat ngibam ru inu kupu. Ka ba kren ru. Ba ngibam inu kupu. Jong ka jing khawai trai ka kren ya ka met ka jong trai. Ka la penwet na ka menta jongi. Ka met ka bala penwet kena menginyo ya ka jing khia. Kena menginyo ya ka jingim. Banginom sakut sa halum jing tep. Bara bangi bam inu kupu ba klem tiat o ba klem pop ka bamut. Ba trai pen khot ingi na ka pop jongi baro. Baru hingi kata ka jinglong hok ka jong hangi kan. Bat kum ta nginom long show kan kita ki ba pop henry ki ba hok na marngi mi na kan. Bat ding ta kata ka bat ka ba mi na ka krung ka jong trai ka kren yo men sim. Bat ding ta ka tin ka jong blai ka ang suk utau breu ba shani au trai. Baru ba ka jing shani a jong ulang trai. Ulang kum tau ding bala thung hajan kita ki Ba ka Bible ki explain ni Jeremaiah kan nong ka ba khat nyo ka khot ka ba nyo. Ka ba habau niu ding uthung hajan ki Ki don kita ki thiet kan ki ba por kita kiwa ba kita ki thiet phinom la abani kita ki thiet namar kita ki thiet ki par na po khndo ba ki sam shatai be ki ba mi shakata ka wa ken ka ba mi shakata ka ka ba tot ken ba ka Bible ka hang ne ka ang na ba ulong kum tau ding bala thung hajan ki ba upor yela ki thiet hajan ka wa ba onom shapting ha bawan ka jing shit Onam shifting habawan ka jingshit henry ka sla jang ukan long jerngam baraga snem barang rengkyang onam sumar khuslai lenne onam pep ban saisa uno breu bala pediang niu trai udan ya ka connection ba utrai bu trai ulong kata ka wa ka ba ka ba tu ka kren ru yau men sim ba khoi ba ba niu breu udan ka jinga dei ba utrai hallelujah utau thiet ka ba kren ya ka jinga dei mdan ba i ngangam la bani manom la bani kata ka jinga dei ka ba marmet ka jong pi ba utrai mdan bala bani ulong ku thiet ba por na po bat utau thiet ken ukjit na kata ka ba dehing ta ha ba udan ka ni ka jinga dei bat utrai le se ka la bun ka jing shit ka ba mut ka la ban wan kata ka jing terkhong ka la ban wan kata ka jing ke jing le jong ka jingim ki jing tenju ki ba harukom henry la da pidon ya kata ka jinga dei ka ba shisha ba utrai compare ka wan ka jing shit ka jing ka jong pi henry ka tin ju blai ka ong ki sla jong o ken long jerngam Hakapor ke jing tenjo, hakapor ke jing le jo ke jing ke jong pi pinom terkong, hendak isla jong pi kin jengam, ka jing ke jong pi kan long kumju, ka jing ke jong pi kan long ke jing ke bapo, ka jing ke jong pi kan long ke jing ken ka bapa ong ke tin jong blai, but haka snem barang rengkyang ru, kamulada don ka snem ka barang rengkyang ka portlang ke jing ubreu ha ban ya ulang ba ka portlang jong ke jing terkong ke jing, let's say financially pila ban kerdu haka yo ka kot ke jong pi, let's say pindon haka ram ka sya pinon naka problem mentah ka ni ka jio kam yo jam lesi ka kam ka business ka jong ka fail pimla ban siu shi ki bang pimla ban siu shi ki breu ka pishim ka wan ka jing terkong nga kwa menong pi ka tin ka jong blai ka ong la pidon ni ka connection bot utrai kata ken ka labiang pi what ha kata ka snem barang rengkyang finom sumar kuslai kamut penom kuslai wala da wan kita ken ki jing terkong ka jing ka jong fi wala wan kata ka jing rengkyang ka jing ka jong fi penom sumar kuslai Pinom pepru ban say so ang gaktin ka jong blay. La pila don human see ma ka jing ka jong pi. Pi don ka connection ba human see ma ko. Ba human see mo don ha pi. Pi jit na uken. Ha ka jing day ka bari ka jong pi. Hallelujah. Pi don ka jing na mar pi don ka snam. Pi don ka jing say so na mar pi don ka human see ma ko. Padeng tala dang ngila mi no try. La dang ngila nget how Jesus Christ. Ka jingim jongi kan long ka jingim kan ka ba say so kan long ka jingim ka ba kmen ka jingim kan jong ka jing job ba kanom don ka jing rengkyang kanom don ka jing terkong wat hagi por ke ba kum kitaru ka tin ka jong blai kong ka sam ka ba ningkong ka khot ka ba ningkong ong suk utau breu ubam ya ka jing sala jong ubam man ubreu ubam ya hagi jing sala jong ubam man kamut ubreu ubam snap ya ka tin jong ubam man Ubaman ula ban hikai ban peni kumni kumtai henry uta ubreu snap ya kata kaktian. Dahing ta kini kisngi ke bamantang yu asno shibon ki jing penshoy nang ni nang tai ke bawan nang ni nang tai on dale kumni kalong ka babha dale kumni kan long ka babha oh dale kumni kan sei kata ke jing sei sok ngakwa menongi pila da kam dai na kaktian ke jong blai wat jungai. Lada kam dai na kaktian ke jong blai wat ju pen snow hiru ya bakum kita kaktian jong blai kong long balak kerku ne suk uta ubreu. Ubam ya aga jing sala jong ki baman lemne ubam yang he kelenti jong ki nong pop lemne ubam ya yang ban ya kublai bat ka pop ban ya menjur lang bat ka pop baru breu bai le persya ya ka pop ubam yang he kelenti jong ki nong pop
Ladaki ba ya korop pia korop lang. Ladaki ba ya klim pia klim lang. Ladaki pia khalai lang. But sidun ki pop ki babon na lor kata. Ladaki ru pia le lang. Kadukut ke jingadai. Kajong pi baru belai. Baktin jublai kong lemne ubam syong hakata ka jing syong ka barkeben. Kaya ke jing rkeben, kada ke jing rkeben yo belai, kada ke jing rkeben ya ka ktin ka jong belai. Namar habo belai uang pi rkeben ka pim kan snap, pin yo ben ya ka ktin ka jong belai. Dadeng tak tin jublai kada sneng bada ka hikay yang ni kong suk uta ubri ubam ya ka jing sela jong baman, ubam yeng hakata ka lenti jong unong pop ubam syong ru hakata ka jing syong jong kita ki barkeben. Lada pilong kumta, lada pim ya lang, lada pim ya yeng lang, lada pim ya syong lang bat ka bakum kata. Pop bagi ege jong kani ke perthai ka tin jong blai kong rei uba ka jing sngo ba jong ko long ka hukum utrai ka mu sngo ba ban ya ka tin ka jong blai ban ko ngo ya ka tin jong blai ban ka hukum jong upar khat snia sngi upar khat yang ka tin ka jong blai snia sngi ha to pi par khat men sngi par khat men miet ka tin ka jong blai pi par khat em breu par khat ya ka tin ka jong blai snia sngi ka tin jong blai ke thu bau tau breu kai nyun long uba sei so ka tin jublai kong tin long uding ubala thung harut kita kiwa uba sei so aklaki ayom uba kasla jong uru kam telor no bat ka ek ru ka ba ule kan man bha ka ek ka ba ule ru kan man bha tapi don kata ka personal relationship ur trai halal shisha pilap pediang yu Jesus Christ bat balaka ya pi na ka ba mut pin long ki ba man bha Pin long ki ba say so, pin long ki breu ken, ki ba dap, daga jing kemen, daga jing suk, jing ki wan ka jing im jong pi, ka jing ka nong pi sngo si no, pinom sngo si, ki jing kuslai kin wan daga jing im jong pi, ba ka jing kuslai kong kuslai no, pinom kuslai, namar ba pidon, iya ka daga ka jong mensim, haga jing im ka jong pi mensim ba ko ude nong pentengan pidon ya ka jing tengan. Pidon dia kata ka jingkermen, pidon dia kata ka jingsuk, ba dia kata ka jingkemen, haga jingim ka jongpi. Tadeng ta kwa abanong ifi, unong pop unom la da leileru banwan hau Jesus Christ. Unom la banlong, ujong utrai, lem da uwan nang kong siya ka jingkala ka bumot. Tadeng ta habang iwan siya ka jingkala ka bumot. Ngi pediang yau Jesus Christ kumunong penem jongi, kumta ken ngimi no nakata ka badehi ka jong utrai. Ngimi na nakakrung ke jong ngiyo ru ya kata ke snam ka ba ajing im yangi bat ya kata ke bolong men sim ba ko uba ajing tengen yangi uba ahingi ya kata ke jing im ka ba bam chikot uba ahingi ya kata ke jing bah uba ahingi ya kata ki ak ki ba kraw ha ke jing im ke jongi Joshua ru ong ni kintin Joshua iwei pra ka tin jong blai ka hikai ya kata bangiru ngi dehi ba ngin yai puson ya ka tin ka jo blai mit la ba sngiwat ai ba kani ka kitab ka hukum kan ja no na sintur jong me henrei men yai perkhat ya ka snia sngi khnang ban yo ban sumar ba ban ler kat kum ya baro bala tho haka na ba kum ta men roi hala ke lenti bat men man bha men roi hala ke lenti bat men man bha ong ka tin ka jong blai hatu pimi nam nal trai pimi nang no atau pimi nam nau trai, tapi lami nau trai, dah lakapat ya pi, kabamut hi, pilaka nau trai, boy u Adam udan yu mensim baim, henry lalaka ya pi nau Jisu, pidan yu mensim bapenim, Adam uyo yo tau living spirit, henry nau Jesus Christ, u Adam u bakadu. Uta ken u life giving spirit ong ka tin ka jong blai ka shiti men kong koren nong ka ba khat san ka de khot ka ba sau phu san la pila yo Jisu pi dei ken uta life giving spirit pi yo ya kata ka jingem ka ba penem uta men sem ba penem ha kata ka jingem ka jong pi dei hang ta ba pi yo ne men sem ba penem dei hang ta ken trai ong pilong nakado kasnam kum ba ong shwa u Adam u Jisu ong pilong u jong aken bala ngilong ki jong trai ngin long kumutrai bala ngilong kumutrai ngin dio ya ka donot ke jong blai bala habang yo ya ka donot jong blai ka lang ba umman ba ko ka mensim kan jatna re ba baro kinwan shega jing kala ka bamot
Deheng ta kumbau try wan na beneng syakendo ban pen emi ki men sim. Deheng ta lada pila miru nau try pidon ye ka juk ka men sim ban pen emi ki men sim kan. Pidon yau tau life giving spirit api ba pin ajing em ya kita ki bahajan jo pi. Pin ajing em ye kita ki be trailang bat pi. Ha shnong ka tha ga yeng ka sem ki bayeng ka bas hang no pidon lada pidon yau Jesus Christ pidon yau tau life giving spirit ba pin ajing em kan ye kita. Rega ba song si ngi ki sngi ka long ba ni shu pediang tang ya la di bat kum tangi ma ai lang Shakiway nga menget bagatahi ka day tang ka religion na tang ka niam kam day kan kata ka relationship lada pila don shisha ya ka relationship ka jong try nga nget ba kumbau try udan ya kata ka jing trang kumbau try udan ya kata ka jing sliang kumbau udan ya kata ka jing it ya ka jing snolem na ka menta ki men sim ka bakaron ngin yo lang ya ka ju ka jinglong ngin yo lang ya ka ju ka jinglong bagi ni sen ai ki brio habakiyat cha ka jingjot ngin sen ai ki brio ku sha te sha kom hobaman ngin sen ai ka ki ba matla ba jam sim ki ba kelut ban jam sim ki ba sha kom sha te ha ka bor jong baman ki ba dang don ha ka bendi jong ka pop ngin isen ai ki ba ngai habang yo yu try u men sim jong try u bahangi hallelujah u ahangi ka jing pen sle ka jong men sim u ahangi ka bor ka jong men sim bangin lech ka pertai ban ya lap ya ka gospel sha ki ben reu baro hallelujah bo wei bangai ni pen baptis on pen nem reu tau bam ngai on pen rem yu ngio ya ka jo ka men sim ka babel ki hu hang ni baladon kita ki lai ngut kita ki shakri ki jong tau kanrat bal kanrat lo ai ki san we ar ba di we ka we bat kum ta ke wong an lech ka jing lech lenti bat kum tangan sawan pat ban pan jing khen na pi hoi ula lech bola it ke lo pen kham ti kita ki san ya ta ka ar ba ya ta ka we ha kita ki shakri ki jong u bat kum ta on dau lawan pat la ka tu kat ni por la kham slem wan man pan jing khen na kita ki shakri ki jong u ba san ula pen roi ula tre shitam u yo sa san utrau kanrat ong bha me u shakri wa bha jonga u ba ar u yo tang ar bat kum ta ken ula tre shitam ba ula khai ya kata ka ar ba ula yo sa ar reu tau we ba yo tang ka we u klem le pen ban ule tep no shaka khando ba de hang ta ba kanrat on da ula kli kata shano kata ka ba ngala ai me ka we shano me bu wong ngala le tep ken shapo ka jing tep ngala tep apo ka khando kata ka kran ken la phila yo tangi ka ne ka we la phila ong shisha nga yo ya ka jing penem balada phila tep no ya kata ka jing penem rengkat bat kata ka met yap jong pialom jing tep ha ka sngi jing bishar utrai unu bitar pi la piong la yo jing penem ya le film le ai pat na lor kata kamut pi phila jot hi ha ta ka sngi jong ka jing bishar tadeng tau trai wong yu ni shakri o mem shimla ai se tang hang ta po ka ba ai keleng len men yo ya ta ka sut nang ta na ka ba ma ai ne o wong khamle ka tang ting yo bang do no utau briu ting yo ba un do no ya ka ta ka bola yo nga kwa ba dong pi trai u bitar ya gom tau briu nga sngo ni ka wei la dang ngila yo yu trai ka jing im ka jongi ngin long ki nong ya lap ya ka gospel bala dang ngila mi na trai Ladang ila kaya ladi nau tau men sim jang ublay. Bat ngilong kita ken ka balong ka jang ublay. Kumbu adam uang ya ka im ka shiing ka do na ka do. Ladang idei shisha ka shiing ka do na ka do. Ka ba yadei ha ka ba ken jaman sim. Ngilong tik kumu jisuhi. Bat ngilong kuma u ken ha ka jinglong. Bangin kong ya u ha ki ai baro. Lagi doni umen sim unya ka jing im ka jongi. Tadehing ta lada kibriu ki pinstam ngi sha ya kata lada kibriu ki kren ben ngi sha jem ya kata lada kiong gumno ru ngim sngo per ya kata bangin im ka jing im ka ba shu im mdai shu da ka bor briu hundai da ka bor ka jo blai ngi im gumno ngim so tambah ka jing im ka bala nya da blai dehing ta ngi kemen ngi dap da ka jing suk ngi dap da ka jing kerku ngi dap da ka bor ngi dap da ka ikhtiar namar bangi ngi laka na u hallelujah ai ngo yo blai ni ka por ka manta utra khot ya pi ro ka ni ka sngi ka manta utra khot ya pi nga kwa ba pi phin long ka u jonga nga kwa ken ba ma pi phin long u jonga ba nga ngan long u jong pi kal ba pi ngap ya ka ni nga sngo utra tiet ya ka do not jang pi wong kami yang ka jing khang bang atiet pi kloin em man ple ya kata ka jing khang ka do not jang pi kloin em man ple la pi ple pi yo ban ya khawai ba utrai yo ban ya khawai ba pi bala da pi ai lat utrai ban wan ka jing em ka jang pi bala pi ai lat utrai un san shar ya pi pin long kum utrai ulong pi yo diang ye ki so ki jong men sim pi yo diang ye ki jing ai ki jong men sim balada pi
พิมพ์pediang you pinam yo ai ru tadeng ta la la kha yo pi hagawa kenjado pidon ye ki gifts ki ba kenjado tadeng ta la lang la kha no try ngin yo ken ya kita ki jing ai ki ba kenjaman sim ke jong try khandai tli ki jing ai ngan sakren ye kita hagawa pat kapor khandai tli ki jing ai ki jong man sim ba khandai tli ki so ki jong man sim ya ka bo try kwa ban ai happy tadeng ta try kwa hagani kapor ka ba manta ukwa ken ban khot ya pi hato pi kloi ne em ban ong bangadon kam ye me ko jisu dala pi ong abohong takamut utrai dei nam ta jong pi bat pi nom la ro ban long jong jisu dala pi ong ngalong unong pop trai map yanga trai ong pi dei jonga man nga ngalawan khnang na bening skandoro ban wat ya ga bakum kita usamlar spa usngo ye lade bu biang lot baru du no ya ga jing penem bo da mi sngosi nang ta udah sngosi namar usngobiang hakata ga jing em ga jong u haga bau trai pe u pa udang dunalot tadeng ta kwa banong ipi ga sngi pediang yu jisu ko monong penem badeng ta pinyo kenya kata ka jing kha arsin haga jing em ga jong pi ban kha no trai mut ka eke ga bami na pi kan long be kum ga jong blai phim kwa ban long ko mau la thau pi ga dor ga jing stream ga jong hato phim kwa ban ya stream mo ko mo blai hato phim kwa mo ban long ko mo blai phim kwa mo ban long ko ma u baru kwa ya pi ba pin khong ya u ba pin ya trelem bat u kum ki khon ga jong u ban ya lap ya ga gospel ha ga ni ka prathai ba ngai trai la khat ya pi ba pin long ki nong duai ki nong ya sat ki nong ya lap ya ga tien ki nong pen em ya ki men sim ki nong ai sha ka kam ga jong blai ki nong ai men sim ki shakri ga jong blai bat ka de ga ta kan la pi la yo yu men sim jong blai la pi la mi no blai pi don ne ta ga jing em pi don ne ga jing pen sla ba la ngai utrai panon kam bor ba ga jing em ga jong pi mi ai hato pi la mi no blai ngai aga ne ga sngi pi pediang ye ne ga khubor pi pediang ye Jesus Christ bat pin long gi jong trai na do man ta ga sngi bat pi pin long gi khon gi jong u ki khon kan thai ba ki khon shin rang gi jong u ban ma u un long u jong pi kan ong tin ga jong blai nga kwa an pule ka khot ka ba khat do ba ka ta ka long ka shithi ka ba arch ki nong koren ka nong ka ban rio ka khot ka ba khan rio ko ong ngan shong sa hapo jong ki bat ngan yat sngo ba pedeng jong ki ngan long u blai jong ki ru kin long u pai lang jonga na ba kum ta tu ya mi no pi na pedeng jong ki bat to penya klat no yelade pi ong utrai bat wat ta shu ye ka ta ka bom khoj dengan pediang ya pi haladi ban ngan long ukpa ya pi ru pin long ki khon shin rang bar ki khon kan thai yanga ong utrai ubadon bor baro tadeng ta abai pediang yu jisu kala dei ka por ka jing pin dekut no ka jing ya dei ka jong pi bar ki aka jong kan ka perthai wat ai jaka shu yu soitan wat pin so si ru yong men sim ba khoj jong blai to ai bana do man ta gasngi bapin pendekut no eladi bapin pinya mi no na ka kei ka barim patu pinya klat no pi yeladi na kita ki ai jong ka perthai pagum tau bleu nong ya pi bapin long ki khon kan thai ki khon shin rang ki jong u ma u long pa ya pi hallelujah kwa ban doi nam ta jong pi ni ka sngi bon apeng jong pi la Shillong Kristan ta ki bon snam rei hado menta pi sngo ba pi dang don ha galanti jong ka jing pen kre klem pat dep ban pen kre pim sngo tho iru pen kre kum no pim sngo tho iru ne pim pat tikna iru la pi yap sha ai pin poi dan apeng jong pi ru pi dang sngo sarong ha ka ta ka jing em ka bahala marwei ka jing em pi ong abiang gum ne ru kwa banong pi ba kwa banong pi kong ka ta ka de jing syukor ka bau soitan syukor pi amar klem utrai pi nam la ban em pediang yu jisu ka ni ka sngi ka bamanta ukwa ban kar khu ye ka jing em ka jong pi ukwa an panan kam ye ka jing em ka jong pi ba ling ba jong pi ni i ye ka ta ka hima ka jong blai ha ka ni ka perthai ba ling ba jong pi ni i ki kamba oni i ki ta ki kam ki ba kraw ki dak khala ka ban bot ye ka jing em ka jong pi trai kwa an panan kam pi ni dwai ka ni ka por ka bamanta pi la ban bot ban ngai ka ni ka jing dwai la la pim pat pediang yu jisu pediang no ka jing pen kre ka jong pi ka long pa pi pediang yu trai pat kata kala biang utrai un trei ya ka kam ga jong hapo ga jing em ga jong pi ni ne dwai
try ni ka por ngawan man ai ngo yemen am tani ka khubor when ki kon jeme ki le sngo ablai ngani ka tien ka jome ma try ngana dwai ka por tang ba on khai ki na ta ka po jang ka kmi hin rai try na ka ni ka sngi ko try kin long ki ba mi no na me ablai haba ki wan man ya ma khmat jome haba ki wan man kala ka bumut akhmat jome ko try dei ma me ko try wan pen im yaki ma dei na do ni ka sngi ko try bi ki ma ya ka ta ka jing kha arsin na ka jing im ka jong ki om dei shu ma ki ba im han rai ma me im ma po jong ki ablai ba ki gen long ko try ki to ki breu ki ba pen ya do men sim ki ba sha elam do men sim ba dei ta kin long ru ko try ki nong job men sim ko kan rat try nga dwai nga kerku da ka ba penroi da ka ba kerku me kerku kin da long ki ba karoi kin da long ki ba man bha kin da long ko try ki breu ko kan rat ki ba dap da ka jing suk da ka jing kmen ki ba sei so ha ka jing im ka jong ki la ka wan ka jing terkhong la ka wan ka ta ka jing reng khyang an rei kinom dan ka ta ka jing terkhong ka jing im jong ki sla jong ki kin man jerngam ba kin sei so halaki ayom ong ka tin ka jong me ablai dwai ko try kin shania hame kin shania hagani ka kubor hagani ka tien ka bala pen snow hagani ka por ko try kanang ba men ong shisha pi dai ken ge jonga na do ne ka sngi na mar phila mi na nga ken ong try nga do ai ka ko ka teng ge jong jisu amen but amen ngai try ka khu ye pi na ai bore pi to long pi ken ki bla kha no try ki bla kha no ko ble shi bon pila an phoningi pila ban wan chine ke jakar in yo ban ya slok shu try ko am penon kam ye jing em ge jong fi kumbol penon kam yo Petros kumbol penon kam yo Jeremaiah Isaiah yo Joshua be ki wede ki khat arnut ki sinran ro ula khat ba ki la respond try ula penon kam ba ngai penon kam mi phi ro kom jo nam ta ka borom jo khub le shi bon amen